Umtup mano badai ki terai jong ki lai teli ki petrol pom ha Shalang West Khasi Hills District ki bayeng bhabriu kenjreng henrei kim ajing shakri ki Nongniah kali badia ki pat ba ha kani ka Thain nomor ki terai kim dan pisa bai seng ban penbiang penyang petrol bat diesel bat ki penyang dekat blackboard bahe balatho petrol ne diesel nil no stock available. Karkum ka jingat hu ki Nongniah kali na kani ka Thain ki ong ba kini ki petrol pom ha Shalang ki longkum ki mau benna sa na masnau nartiang ne hayau lai lengkon kat ba ka petrol pom hariang du ka pahu bah ka penyang petrol bat diesel. Katana terekam weight and measure metrology jang sorkar jela ka dewan tokit bat jurut ye kini ki petrol pom ha Shalang kila ajing mut.